Ngi aingo yo blay hagani ka step ka pamenta. Ya ka ula don ringkat bat ka jing im ka jongi. Bat bulay alam lenti ya ka jing im jongi kumni ka mangilom. Ki parlok ki baju pet ya gani ka program. Ngai ku blay it ya pi baro. Haka kerteng ka jong try panong pen im jongi Jesus Christ. Kani ka step ka pamenta. Inya pai na ka ketien ka jong blay na ka kitab ka banikong ka jong Samuel. Kalau nong ka bakat nyaw ka khot ka basaw haduk ka bahnyaw ki kintin ki ba ongkum ni. Tilawan mi uway ubriw hapadeng jongki. Ubaka kerteng ka jong u Goliath. Ubaka renyeng jong u henriu pro shitada. Ti ka jing yadak li renong kalau don haka kli jong u bolwa pong ka jing pong nar. Bar ka sopti jat renong kila don haki kijat jong u bar ka sti renong hapadeng kisyang terpeng jong u. Baru ding thung sum jong u kat u khung u nong thanjan ti unar sum jong u lakat u lakat nriu spa shekel ka jingkhia jong u ka benta pedeng jong gani ka jing slok ne ka step kolong tu long slurpi kani ka benta na ka kitab ka ban kong Samuel ka batay yang i shapang ka jing kraw ka jong Goliath bat kita ka jing pong nar jong u Nolor pula day lupa ubriw, ubajrong ka renyang haduk kata-kata. Ong ka ketinjong blay hinriw pro shitada. Ula pong ru halade ya kita ke jing pong nar ban yelda yala ka jong kamet hapdeng kata ka jing yakun tama ka jong ki. Bat namar kata ki paralok ki be. Laringin pet ya kini kebenta ngin yo i. Bakini u Goliath ringkat kini ki jing pong nar jong u. Kila day kita ki challenges lani kita ki jing yale. Ki bau David uhap banyak kun persya. Habang ipet ya kini ngiyonu jor ka jing long ka jong Goliath par u David. Ngin yo iba u David umdon kalat lani umdon ka chance ka bau unla ban job yo Goliath. Namar balay kini ki jing kila kraw palat nakam ta ka jing im ka jong. Uni Goliath du ubriw bejrong. U David ubriw ubam da jrong karniang. Nolo kata uni ulak pongi ka jing pong nar. U David klem jing pong nar i. Ngin yo ilupa ya kata ka advantage ka bau Goliath uladon hau David. Ki paralok. Ki kita ki Goliath haka jing im jonga bada ka jing im ka jongi. Ni don ya laki jong ki Goliath haka jing im ka jongi. Na lor bakini ki Goliath kila day lupa ki ramha yang abat yangi. Kini kila pong haki ya ka jing pong nar ka bang ngi i kumbang nginam lak syuk panjok iki. Umdon uweiru lani umdon ka weiru napdeng jongi ki bomdon ya kita ki jong ki Goliath ki jongi ya ka jing im ka jongi. Ki jing kuslai ki jing pang ki jing chitom ki jing yale ki jing ki jing kisam ki jing ya pat ying ki jing ya pat sam ki jing bom yo kam yo jam ki khon samla ki relationship problems ke bangia kendu ki skum ki samla bat shibun ki we ki pat kini ki lalong kita ki ramha ki bayeng hapdeng jongi kum ki pureo bun sin hak bangia kendu ikum kini kajing mon kajing perkhat ni kajing sngau ka jonga kajing sngau jing kolong ba nginam la ban job iki nginam la ban job iki namar bakini kila kraw palat nginam la ya ka ban yeng ban yele nginam la ban job iki kumnu manga uni manga kani ngin job iki ni kicik ngimdon kabor ngimdon ka capacity ya ka bangin job ya gini kicing yele jomi hindrengi di ban kan mau ki parlo ki be u Jisu upan kan mau ka gospel witness kal nong ka bakhan riu ka khot ka balai kal nong ka bakhan riu ka khot balai lai wong hakata ka perthai pen ma tang jing jinjar henrei tolong slorpi ngala job ya ka perthai ngide ban kan mau ki parlok ki ba om don ka weiru ka jing om don ka weiru ka jing ale om don ka weiru ka jing pang om don ka weiru ka jing shitom om don ka weiru ka jing kuslai leni ki no ki jing ki ba u Jisu Christ om shimla job daga jing yap pada ka jing mi pat ka jing ka badon kam yanga bat yangi kalong tang ya ka bangin shu nget tang ya ka bangin shu long shlor
mangin yeng mangin yele banyak kon klam da kan randin namar ngitip bau trai jungi uci sukres ulah de job iki ngaju small tenat ya ka jingruai jeng ka kenhun casting crown ka baki ai ka kerteng voice of truth ki kentin jungan ka jingruai ki ong kumni ngalapan kala ki khas aka tin khasi ka ong ki jing at pelung ki pertasyanga bat kir kheben yanga ki ramha ki pertasyanga bat kir kheben yanga ki penkan mau yanga iki por ki bangal persyang mensuang ban yale bat ngala syarem ki jing at pelung bat ki ramha ki yai ong hanga men om job Henry ka ktien ka jing shisha ka ya thu hanga ya ka wei pat ka kubor ka ong wat shep tieng namar ka ni ka dei nakamta ka purom ki jonga kita kilong ki jing shisha ka jing em ka jongi ki parlok ki jing le kin pen kan mau yanga kin pen kan mau yangi bangin namla ban job ki jing kuslai ki jing aga jing em ka jongi ki jing bom yo kam yo jam ka jongi lani ki no ki jing ki bang nimat aga jing em jongi kin ong kumba u golayat u ong yo debet ali mi ngan ai ya ka dop jong mi hakisim jong ka baneng bat ki marahat jong ka kendau penban u debet ha pedeng kita ki iki baro u yeng klam shep tieng namar u tip ba u try u ba u ushania un yelhe na ka mata jong u tip ba u try u ba u ushania un yelhe na ka mata jong u ka bodan kam yu u tang bo un sulong u ba shlur men sim ban yeng ban yele na kamata kapuram ka jong try namar kata mangiru tu ai ba kita ki Goliath kita ki jingele kita ki jing kita ki jing kuslai ka jing em kin yeng kum ki kenro hakmat jongi ai kin pertaya shlaya ka kerteng jongi ba kin penrem yangi henrei ujisu uang to long shlurpi nga ngala job ya ka pertai ublei un kurku nak mata kapuram ka jong u ngi pendam ka jing duai sa sisien pat try ka ni ka step ni aingu yemi namar jong ka ni ka por ka ba me pen sngowi ngi ka ni ka kubor me pen kan mawi ngi try jisu ba mami mela job ya ka pertai kabadon kam yanga kabadon kam yi kalong mengin don ya ka men sim mengin long shlur ban yeng ban yele iki kini ki jing ki pertasla yangi ko kenran ban penram ban pen klem yangi raya rap yangi bengin shene ami bar bengin tip bai kita baro mela dep job da ka jing yap ba da ka jing mi pat ka jong mi bar mela ai hangi ru ka bor bengin long ki no job sha try bengin ang yat nang ni shkmat apa deng ka perthai ka badap da ka jing le bengin yeng pat kum ki brio ki bi yai long ki no job shim ka buram trangi ai namar haka kerteng ka jong Jesus ni duai amen